Haka alfa tarik nai wings nam aja kusau sengi ke bakal kru ya kayeng mani ka berang sinang kong thong juru lapli ya ka fencing jong ka Saint Matthew ACLP School mau penjing kong thong da i Pak Kevin M. Lim MLA Kasora Constituency haka ni ka sengi laya dan dekat langu ifadan di warpa Parish Priest yang kali kro berkum juru berkipai lungai jong play kumju ki heb ki baret kan ki baila ne poilang kumni shakne ka jing shakri hakne ka step ko bomenta nagaliang ka jonga pen pau ka jing dokumen ka bashika dei e ya ka balang ka bla khot ya nga bani dolang ringkat hakne ka step ko bomenta barngi dokumen ba hakne ka step ko bomenta hoi ila yo I ya hakne ka yeng mani ka ba itanat hadu atata ka bla dei lingba kajing aibor ka jong bule na jerong baling ba kajing kelsan ka barat ba na kaliang ka jong pi kum ki parbanget to bule nang don ringkat bat pi kum ka bala hani kong thong baraju upor lingba kani kayeng mani na kaliang ka jong pi kum ki banget hnaela ban shakri ublei ubaim ublei basisha baling ba kani ka shlem kana long shaga shlem kebenangla ban penjanai ya ka jinglong ke bakinja mensim ke jompi tangni ni kintin makendiat hi kubli sibun kubli sia jango